Komen ko parah kani kasngi buram jang Bible Sunday ti menta kat bangin sedang ke mas bakhut ngeyang bangin pedang buram yak ti ke jong blai ta ka bangi ruai ke jing ruai na kan nambal saus pa khat pra Các tiên trong mitra Hadonuka sawa Các tiên trong mitra Kan pendap yang Nadu pastangnya kapal thai Ngajit ngamang yapi Banong upa jongla Ashwam limanong kripura Ngalang mo inyapi Panut yanga Ukatin jong mitray Hadonut kasawa Ukatin jong mitray Kapendap yanga Walau hilang kibaduna Sosyana dan bapi Bandana cing bakla Ngapen dan jompi Dajing ita jongga Kabashisha Ukatin jong mitray Hadonut kasawa Ukatin jong mitray Kabendap yanga Pinlen yang kubur jonga Kelik saudong pertai Penyari mahupa Wali dan jingnya jing penju Nanya dan lambati Mandang kasmi Ukatin jong mitray Hadonut kasawa Ukatin jong mitray Kabendap yanga Nadu pastangnya kapertai Najit ngamang yapi Panlong upa jongga Ashwam limanong kripura Ngalakot idyapi Panput yanga Ukatin jong mitray Hadonut kasawa Ukatin jong mitray Kapendap yanga Walau pilong kibaduna Sosyanya dong bapi Bandana cing bakla Ngapendam yang dono jompi Dajing ikan jongga Kabashisha Ukatin jong mitray Hadonut kasawa Ukatin jong mitray Kapendap yanga Kohimen ko para Hakabas tang jongane ki yukirish bakui Ngile burom yakakti nublay Nadu 6000 katkendai Upaba Kuit Francis Ula penbana Bagas ngiutrai basau Jungu banai January Kalongka Bible Sunday Mindala hinriu snem ngiyai dakabale burom kerpang yakakti nublay Dakabakindu yaki buriu ban eat badle buromru yakakti nublay khala ki jongki yingasem Bahad ka diocese baroka we ka kendu yangi
bangide ban le burom yakatinu bale hala ke jongi ingasem jongi nadu mindagasngi ai bau jisu nangkarku kardo yangi khadba ngi le burom yakaktin bala longdo longsnam ba shongsa hapadeng jongi hagani gi ukirish bakuit ngi duai nagabinda ge jingtumu ba per ge jongi kam karpang ngi duai nagabinda ge ri jongi arpo Hinriu tarik January kalonga Republic Day India kalayo ya ka jinglai luit ka bapura bad ka ain ka rule lajong bad penyad ya ka ri da kibriu jongka ri lajong nginang duai nagabinda ka jinga e bad ka jing suk kabangidon kam halor ka ri jongi nginang duai ru nagabinda baru ki remba jonga diocese nang stoin bala yalumlang ha maupat parish minda minin bad minda kasngi ba baro ki ba ya lumlang hangdo ba kisnga bat ki puson ya kaktinu trai kindup iyo ya ka jingai ka jingkarku banlong ki longgupa ki bajanai jongalonging longsem ni buru ki jingdomo nagabinda ki ba pangi ba shitom baro nagabinda baro ki badon hapadeng ki jinge ba bun jai ha kerteng upa badukun badumen simbaku Amen. kajinga ijung utrai jung iu Jesu Christ bad kajing ijung uble lem bad kajing yasulak jung men simbaku kindon rengkat bad pi Ringkat berkiru. Kohimen ko param ngi barong ilong kikun ba im hakaktin jungubale kaktin jungubale kalanga jingim kaktin jungubale kalanga jingshai kumbaki kai uyanis bakuid ngi usnguru nakakitabun Nehemia kumno ki pai de Israel kila pediang yakaktin utrai kadbau yasra ula pule yakaktin hakamajangki Bun sin haka jinghim chongi ngila kain sting palat ya kaktinu bale leze ngilong ke bajaitu ban pule ya kaktinu bale leze ngilong ke bam tre ban kongu ya kaktin bakran hangi na ka Bible leze bu na padang jongi ngimju im haka ta ka jing shahi jong kaktinu bale namar ba ngimju im ka jing shai jangak tinu bale ngingop haka pop katshaba ka lipna e ka jing shai jangu bale khangda ka don ka jingdum kalong ka da ka shin janga pop bale ngingop haka pop ka daw kalong ka jingdum ka tap yangi na marba ngim yaid ngim tre ben yaid haka jing shai jangu Chris kakatinu bale kawanra ya ka jingshai bakap bengno ya ka jingdum na ka jingim chongi tonginang sausi hak min siam chongi haki por baro bangilalong ka daw ban pelip ya ka jingshai jongu bale da ka balen da ka bakentai da ka bakalalong ki bajaitu ban pule kakatinu bale nadu ka donut ko himmen ko para sausi halor ki pop kabangilale persha ekaktinu bale bat ka jingjai tu jongi khabalong ka dauten rai jonga pop jongi barho tonginam panmap tonginang kusulai halaka donu jongi ban penim biang ya ka jingi jongi bat kaktinu bale IT amal ki pop haka jingim jongi pat karpad ya jisuban map yangi bad undup sait kud yangi daga jing shai janga ktin jongu ni duailang nga plam how blay badon bor barro bad happy ko himmen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parkhat da ki ktin da ki kham da ki jingle klet da ka jingle palat jonga da ka jingle palat jonga da ka jingle palat bakarao e jonga
namar kata ngakarpad ya ka Maria bakui kabayaisa ka tisoti ya ki angel bat ki rikui badia pi ko himmen ko para benduai nagabinda jonga hau trai ublei jongi ublei badan borba ro nisne yangi badendala mapi ki pop jongi unyalam yangi shaka jingim bam jikut Amen. Burung hublei shajo Badhakan dau jinsu Hagiran ril baro badon gamon Babha Niyaya royami Minang mani mani Niyay pendon burong Tong inya Dubai ni Dubai nagabinda ka jingi shirhem hakakti nutrai bangin id ya ka Bible bangin id ban pule ya ka Bible man gasngi ni Dubai ro nagabinda ka riba id jangi bakan don ka jingsuk ha riba ro ka way ha padeng ke jaid bendri baro ni Dubai karpang nagabinda ki nang senshar jangi Nadu Prime Minister, hadu ki Chief Minister but barro ki cabinet, bakil long shisha ki badap da ke jing start ke jungo belai. Idu wai na kapira baro ki nong tray sarkar, bakin shakri ya upay jungo belai, hamal ke binda jang ke jing im changki. Idu wai na kapinda ke ramba jang ke diocese baro ka wai, bakin dup yo mensiam uble hapo jangki. Duai ru nakabinda ki bapang ki bashitam kam karpang ki bakarpa dia ke jing duai nakabinda jangki ki batiaha ki hospital baper i duai nakabinda ki barake ka sngi khaminda ka sngi ba ka jingim jangki kalong ka baseizo
Koblei badan bor barro ba im junom. To penyai dia ki kam jangi kat kum gamons ngabha jame. Kramba haka kerteng jong ukun ba yid e jame. Yan nang pen roy yangi haki kam babha. Da utrai jangi Jesus Christ ukun jame. Uba im bad sensha rengkat bad me. Haka jingelong kawe jong men sim bakoid. Uble junom la junom. Amen. Kajing pulih nagi kitab unai himia. Hagi to kisngi u Esra lengdo ulawanra yak ain hakmat uta upat lang. Pat senrang pat kentai. Pat kito boro kibalaya sengap ta kajing syampang. Ha kasngi panungkong jung ubenai. Pahnriu. Ula pulih naka kitab da kabapai khamat sya kalempung hakmat ka kerdap Haduk dang step rangap haduk shiteng sngi hakamat kisenrang pat kentai. Hak itu kibala pan sempang. Pat kipat ba barok kilasa skor ya kitab jongka ain. U Esra nong tho ulayeng halor uwe uren sanding. Kibala tau kanang nakabanta kani. Teu Esra ulapli ya kitab habayoi. Kipat ba barok namar ladon kam hajrong panya barok kipat ba. Bat haba kilapli ya ka kipat ba barok kilaya yang teu Esra ula kerhu yautrai ublei bakrau. Pat kipat barok kila jubab amen amen. Gidayara artat ya kikti syajrong nang ta kilangu ya laki kli pat kilamane yautrai dabab dakabab pendem ya laki kemat syakendeu. U Esra bat kilebi kila pulih syai ya naka kitab naka anjong ublei. Pat kila batai ya kejengmut kumta kipat ba kila sengotu ya kejeng pulih. Nang ta uhema ulalong ulat badu Esra ulungdo bad unong tho. Pat kilebi kibala batai hakipat ba kiloong hakipat ba barok. Kane kasngi kalong kapakhoy hautrai ublei jongpi. Kuat kuslai ni yam. Namar kibreu barok kilayam. Tang chuyok sngeu ya kakin jong ka ain. Te ula ong syuk yaki. Khilej tobam ya ka kleng batu di ya kawan. Kabathyang batu phai lem katu katne shu sha uta ubam tuan ke kabai tayar namar kane kalong kasngi kabakhoj hau trai jongi bat wat khuslai namar ka jengkemen jong trai kalong ka jengklan jong pe kaktin jong trai Yesu mo ya ublei. Nakasam khat kandai kana bajing wai rius pa kandai puwe. Kasam khat kandai kana bajing wai rius pa kandai puwe. Ginduai ka antipan ka basaw. Ginduai na kadukat ka banyo ter. Kibadai hukum utrai Kipen kemendo nucong Kaan utrai ka bajanai ka ai ching imensir Bala shanya ka ai ching stan yu bashida Hukum utrai long kibadai kibaben kemendo nu Hukum basyai baai jing syaya hikmat beriu Kibadai hukum utrai Kipen kemendo nut jongi Kajing syep ting yutrai ki ka bakut kane junong Jing rai utrai ki bashi syabat ki baho Nei bakam bakamon utrai
ngau thiang ban ya ka nga na ka reu nga ki ba de hukum utrai ki pen kemendo nu jongi hukum jong mi ki ai jing te ya usha kri jong mi Akasumar yaki ngayo bainong bakra Uei bala siyempang yalaki ching baklabaro Ama pisne kotray ki popari jonga Ki bade hukum jutray Ki pen kemendo nu jongi Nakale mengato pen kya syakri jong mi kutray Mangan yo lan yo kut na ching palat bakra Kiktil bat ching perkat jong agin yai pen hun yami Putrai jong mau siang bat dong pen im jong Ki bade hukum utrai Ki pen kemendo nu jongi Kajing puli na kisiti baningkong Apollos pukut syaki Kristan hakurin. Ko para kumba kamet kalong kawai bat kadon bun kid khot met. Bat barok kid khot jong kamet. La kilong shibun kilong tang kawai kamet. Kumtaro kalong bat ukris. Nabada uway umensim lapan baptis yang i barok sya kawai kamet. Kiju niki grek kimrau niki balat lut bat ya barok la ai bandi na uway umensim. Namar kamet kamlong tang kawai kat khot henrei shibun lada ka kejat kan ong namar bang amlong ka kti ngam dei ka jong kamet kata kampenlong ya ka bahkan om dei shu kat khot jong kamet lada ka skor kan ong namar bang amlong ka khmat ngam dei ka jong kamet kata kampenlong ya ka ba kan om dei shu kat khot jong kamet lada kamet barok kalong tang ka khmat te hang no pat kan don ka jing yo sngo lada kamet barok kalong tang ka skor te hang no pat kan don ka jing iu hendrei kumba kalong ublei ulabo renti ya ki khot ha kamet ya ka wei pa ka wei na ki kat haba umon lada barok ki khot met ki along tang ka wei kat khot te hang no kamet pat kumba kalong ki don shibun ki khot hendrei tang ka wei kamet Kakmat kamla ban ong hakakti ngamdon kamyapi lemni kakli kan ong hakikijat ngamdon kamyapi hendrei kalong markhongpong kitu kid khot met ki bapau kum ki bakham tolot penban kilong ki badon kam pat ya kid khot met ki bangi tharai bakilong ki badu na buram ni ai ka buram ka bakham kraw pat ya kid khot met ki bangi sngo le rain ni ai ka jingda buram ka bakham kraw ya ka ba kid khot met bakham don buram jongi ngim don kam hendrei ublei ula thau ya kamet ha kata karukom da ka ba ai ka buram ka bakham kraw ha kid khot met ki badu na buram khnang ba omdon jingya pat ha kamet hendrei bakid khot met baro kin yakit khia markliang lada ka wei kat khot met ka pang baro kid khot met ki ashitom lang bat ka lada ka wei kat khot met ka yo buram baro kid khot met ki akmen lem pite philong ka met ukris pat uwei pa uwei na phi ulong ut khot jongka pat ublei ulabu ha ka balang ningkong ki apostol bot sa kinong thu lupa nang ta kinong hikai nang ta pat kinong le kam phala kinong pen khia kinong yarap kinong pen yat kam
bat kito ki bakren ya kiktian ki thelit hato barok kilong ki apostol barok kilong kinong atho lupa barok kilong kinong hikai hato barok kilek kampala hato barok kidon ya kabor penkia hato barok ki keren ya kiktian ki thelit hato barok kidon kasap ban batai ya kiktian ki thelit kaktian jong utrai Ngis ngomu yau blay. Sebayang. Alleluia, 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 Alleluia. Kaktian jong mi kalong kasyarak kikichat jonga. Pat kajing syai hakalenti jonga. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utray undon rengkat bat pi. Kajing pulina ka gospel bakut kat kumulukas. Kaburam kami putrai. Kumba ladon bun ngut kibala shimdi ban lumlang ya ka jingyatu kana syapang kie kibala jia hapadeng jongi. Kumba layatu pateng yaki hangi. Dakito kibanadu ka bastang kilayo i dala ki kemat bat kilalong kinong yalap ya ka ketin. Kila ibit ya ngaru Enda ngala duria bha ya baro kini ki jingjia na adu bastang. Bangan to kakana barindi na kabenda jampi. Ko Theophilus badon burom. Kramba pindup tip ya ka jingshisha syapang kie kiba pilayo jingikai. Ujisu da ka boru mensiam ulalait paisha Galilea, bat ka nam jengu kala priang keleng katakari. Badulah hikai haki sinagog jengki, bat baro kila yaro yawu. Te ulalait sya Nazareth, hakaba la pensan penramba yawu. Bat ulalait sya ka sinagog. Kumba ujule hakas ngi sabat. Badulayang ban pule. Badla ai hau ya ka kitab jengu nungya tulupa Isaiah. Ula plead ya ka kitab badula shem ya ka jaka ha ka balato umensiam jengu trai udon hanga namar ula pensle ya nga banyalap ya ka kubur babha haki baduk ula pa ya nga ban penbana ya ka jinglai luit haki koidi bad ya ka jingyam mat biang jingi mat biang haki matla ban pelait luit ya kitu kibasya ban bain bad ban penbana ya kasnem bapediang jongotrai te ula keli ya kata ka kitab badulai no ya ka habunong sumar badula syong bad ki kamat jong baro ki badon haka sinagog kila pesha u dingong kumda ulas tang ban keren haki minta kasngi ya kaneka jingto la pinurlong haba yosngo mapi ka gospel jeng utrai
kohemen kopara bayit hautrai Jesus Christ. Kumbang ala ong nak hakabastang janggamas bakuit minda kasngi kabalang baro kawai pat kumjuru baro ki Kristan kirake ia ka Bible Sunday. Kat nga jingtip jonga baro ki Kristan hari India kirake ia ka Bible Sunday kile burom kerpang ia ka tin ublek tin utrai minda kasngi. Bad Uppa bakuit po Francis ula pinskem yakane hajar kat kendai bad mentala yait Hindrius nem hakabangi burom kerpang yakatinu belai bad kakendu ya baro kilonging long semro ban kindu burom yakatin utrai minta kasngi halaki ingasem bad pinriambha yakaduan kadupat bubha yaka tin utrai tang mombati pinriambha namar kadba pi leburom ya kaktin utrai kadba pi id kadba pi pule kadba pi puson pin sayo kajinga e kam kerpang halo jambi halo kiinga sem jambi hakajingim jambi namar bale kiktin ublay minda kasngi kikendu yang iway pa iway bandon kajingid kerpang ya kaktin utrai lada pilas ngabha naka kitab Nehemia nung ya tulupang ilayos ngo hadin baki pai di Israel ki wan pai na Babylon kila sa kumba sauspa Henry pusnem hari Babylon namar ki pop junkie kaya ka pop junkie kila pinke ya ka hukum jongo bale kila stang ban klet ya ka tinu bale kila listing palat ya ka jingto bakuit haba kila listing palat ya ka jingto bakuit kaya ka balajia haki kinongshun kila wanshakari jongki bad kila pinjot ya ka temple jongki kila pinjot ya ki tiar kuit bad ki kiu bakuit ha ka temple kila tang ya ka temple kila pinjot ya ka nomba Jerusalem bad kila ring mara bun ngut ki samla kendup ya ki longkumi longkupa syari Babylon. Kadaw batenrai jangka jingjot jangki pai di Israel kalongru bakila pinken ya ka hukum jangka balai. Kabamut kila kensting ya ka tinu balai. Kila klet ban pule bat puson ya ka tinu balai. Badminda kadba pilayos ngo na kene ka jingto bakuin na ka kitab Nehemia ka keren hangi ya ka balajia hadin ba ki wan pai na ri Babylon sya ka rila jong bad hapo kan jingyalam jongu Nehemia bad Esra kila yo ban pensna biang ya ka temple da ka jingyarap jong Usiem jong ka Persia minda ka de ka Iran minda badu Darius ulalongro ubayarap yaki ban tebiang ban pendimai ya ka temple bad ka kinro jongka nomba Jerusalem enda kila donga temple bad kala donga duwan ka dupat uyesra ulayang hakama jongki bad ulapli ya ka jingdo bakoid haba uyesra ulayang hakama jongki haka jaka ka bakam kinjang badulas tang ban pli ya ka jingto bakuit kaya ka balajia hapadeng kita ki paidba sashasin kila kenmau ya ka jingidu balay sashasin ka donur jangki kalas tang ban kende hapo jangki haba kila yo ya ka jingtao bakuit bad kila le sautilli ki kam ha kata ka porada pilas ngabha ya ka tinu trai kakamba ninggong ka ba kila lekalong baro kila rakak tijong ki kila stang banya rojam ya utray namar kadba kila yo i balaraya ka jingto bakuit hakama jongki kila dabda ka jingkemen ka ba palat bad kila rai ka keti kila ya rojam kila ruai ya ka jingruai bakemen ban pindon burom ya ka tinu tray hadin kane kila le ayu kila temple look
kila dempellup bat kila mane ya ubale kakatino bale kademen penkan mau yangi yaka jingdon jong ubale kat kaba ngiyo i yaka katino bale kademen pelong yangi bandap daka jingid bat ka jingle burom kakatino bale kademen yalam yangi ban mane ya ubale bat kila dempellup omde should dem kosiu dempellup bat kila mane ya ubale nangda kila lekumno yaka binda yaka kam balai kalong baro kila yam baro nadu kelong kina hadu kitemen kila yam kastam benjau umat naki kemajongki ngi yam habangi pang ngi shitam ngi yam dondru ki briu ki yam habaki kemen palat tentang ngi syait yoyi iki nongleit kurim habaki la yopediang ya ke jingor ko kerpang kiyam hakaba peit ya ki kemiki pa tentang ngi laban yo i ya ki father entala shapin gantang kiyam tentang ki don ki kun ki bayam haba ki pinpau ya ke jing snow ngu jong ki haki kimi ki pa kita ki jingiam ke long ki jingiam jong ka jing kemen larangi kili ki balik piam ki ong ngak kemen palat ki ong but baru kini ki pai di Israel kilayam kila jauh umat kadang artili ki dau katkum ke jing sautu jonga balik kiyam kadau beningkong hadu kini kisnem ngila sa haka jingrang kembar ngila im haka rin nongwe haka jing penchitom haka jing shitom namarba ngila kain sting no ya katinu balai kata ka pelong yaki ban sausi hadu kata ke jingiam bat kita ki umat ba kadau hangne kilong ki umat jong ka jingkal na kabamud bat ka jingarai jong ki ban i shirhem ya katinu balai ko himmen ko para habangi lesting habangi kainsting ya katinu balai ha ka jingim jongi kade ban pelong yangi ban yam namar ladangi kainsting ne ngimburom ya katinu trai ngipin kere ya ka jingim jongi ban ngistang ban yai sha ka jingjot ha ka jingim jongi bat kila sautu ki dau jonga jingjot jonga jingim baroka we kalong na marba kila kainsting ya ka katinu blame kim shimla im kat kum gamon bat ka saindur ka jongo blame bat kila yam nangda kila yam sa ka we pat ka dau kila shambiyang ya ka katinu blame but kidang snab ya katino bale kadba kila snab ya katino bale kadonur jangi kadam da ka jingkomen namar kistang ban sautu ka jingim jongi kalastang ban yodur kadar ngila yo ya ka temple ngila one pai sha ka nomba la jong bad ka sha ka nomba ba kerkot sa shasin ka nomba bala pendemai de namar ba kila ngilalap biyang ya ka jingir jongo balay nangda unehemia ulaang yaki kopay jongo balay pibaro piyam minda henreng akwa bapin kemen kakatino balay kan pelong yang ngiru ban kemen ban syat kemen kum kamaria teisoti haba kakatino balay kalawan hakadono janga kalaang kamen siem janga ka syat kemen hautrai bad kadono janga ka pindon buram ya utrai uno beriyo kano ka beriyo papediang koi dia kakatino trai haka jengem jangki kan pelong yaki ban syat kemen hadu kata namar ujisu ulong kadau jangka jingkemen ujisu ulong kadau jangka bor haka jingim ka jangi ko himen ko para kadba ngipuson iyaka shitti beningkong jango Paulus bako sya Korind ngiyos no ayu
U Paulus bakuduong ngi baro ngilong ge benda jongu Kris. Mar baro mangi ngi yale iyaka kam kerpang ban penurlong ban penjanai yaka medba mayan jongu Kris. U Paulus bakuduong man pa iway ngidon ge benda banyale na maru Kris. But kata ka binta kabang yale ha ka jingim jongi kalong banlong ki shidakot badu Kris. Badu Paulus bakuduang kumno ngila banlong shidakot bang kumno ngila banlong kawe badu Kris kade lemba umensiam bakuin. Lemba umensiam bakuin. Uju umensiam utre hapo jonga utre hapiru. Uju mensiam ulap pelong ya kinong to bakuid bento ya ka Bible utre hapo jonga bad hapiru kanamba habangi pule ya kaktin utrai kan penwandur yangi hapo jongi baro ya ka dur jongu Kris kijing to bakuid baro kakadaw hangi yau Kris yau person jongu Kris ladangi pule na Genesis hadu kitab jimpen pau ngin yo itang uwe u person ulang u Jesus Christ kakatino balay kakren hangi siya pang u Jesus Christ nakata daw Paulus bakudoong man pa iway pa mang iway mangi ngilong kawe badu Christ kakati kitjat bad baro ke dakat met kumbalong kaju namar nginum pinya pereye ngimju isi ya kakati kijat ngimju isi ya kikemat ngimju isi ya kishkor Henry baru kini ke dekat mejongi kaya trailang hakaju ke jingmut ban pelong yangi uwe person kawe ke person tingi i dia ke dekat mejongi kumbangi i dia ke dekat mejongi u Paulus bakudu ong ngide ban i dia ke jingto bakuit namar balai kande ke jingto bakuit ka kelung lang ka pelang lang bad habangi puson ngi iya ka dur jongu Jisu hakamajongi ya royo try nakata ka daw ko himmen ko para ngide ban i dia kaktino try ngide ban pule ya kaktino try na maruju men siam bakuit ula persadi ya kinong to bakuit kalamper mano bato ya ke jingto bakuit Henry ngide ben puson halor kawe kapang kata kapang kalong umensiam bakuit upersad ya kinong to daka jingstad jong ka beneng ban pensyai hakamajongi ban penvandur hakamajongi uperson jong Kris bandang da upa u Lucas bakuit ha ka bastang jong ka gospel ulato ya ka bakongsan ulato hau Theophilus Theo mut ayu Theo mut uble Theo mut uble Philus mut lover ubaid Theophilus mut lover of God mano bade Theophilus u Francis de Sales uong philo Thea Francis de Sales u shaitong haba usneng yakibru bato yakajingto bakuit uong Philo Thea hangne u Lucas bakudu ong Theophilus kaju kajimut Philus kabamut lover Philo kabamut lover bad hangne u Lucas ong ko Theophilus ko lover of God ko ba ijongo bale lada pikwa ban roy hakajingid pidi ben puson ya ke jing to bakuit ya ke jingit tu kana ya ke kana halor ke jingjia baper kabalajia ha ke jingim jongu Kris kabamud ke gospel baro kawe ke keren ya ke kana hangi syapang uji Yesus Kris ladang ngingia ban pule ne puson ban im ya kane ke kana kaya ke ban sejia ngin sange balong Theophilus ngi sange balong Theophilus kino ki brio bangiaban pule kibas ngaungiaban pule ya kaktino try kibas ngaungiaban perlo dia ka por bat kaktino try
ki sange banlong ki Theophilus. Pimla bani dia ubalai. Pi sange banlong lover of God. Pi sange banlong ba id jongak tinu balai. Ladangi sange banlong ba id jongak tinu balai. Kai ka jima yang ngi perlong yalade nongwe yakabening. Ngi perlong yalade nongwe yakabening. Nongwe yakabening kabamut ublay itu shu yangi yakakelimat ngi sange banjingay nakatino blay. Ngi sange banlong dakot jong kabening. Batki kumba lada kakti jongi katurkong lada yo pang kenten tenteng don ki beryu badu yakakejat don ki badu yaki binta jongka met namar ki yo pang cancer. Kamla sumarshu ki doctor ki ong hap otno kata ka binda. Lada pi shubu no kata ka binda kabala bidda ka jimpang cancer ne kano ka jimput jai jimput kan penmen saw ya barom me. Haka juga dur ko himmen ko para ladangi yai beteng ben pensioniu ya ka jingim jongi da ka ba jingai na ka ktino bale kita ki brio kin sange ballong ki kon jongo bale. But kane kalong ka bamatam ha ka jingim jongi. Nagata daw Paulus Lucas pakuduang ngide ballong Theophilus pideben puson jilliyu pideben duriab bha yakaktin utrai ban lemba ka jing duriab yakaktin utrai pinhe pinsan ha ka jingidu Chris. Ban nangda ulayay batengayu ulabanong ka jimpen sle jongo bale ka don halo jisu. Minda ukadaw hangi habang ikran siya pang kaktin ubale mano bade kata kaktin. Baduang kaktin kabamut mano ujisu. Kumna ujisu ula kalalong ubriyo nagabinda jongi. Kumna ujisu kalalong ublay nagabinda jongi. Kadelemba ka jimpensle jongo mensiyam bakuin. Kadelemba ka jimpensle jongo mensiyam bakuin. Minda kaneka jimpule ka gospel. Kayo bor tangi dak bala tohang ni kumno kini ki dak kila yo bor lemba umen siam bakui kaketin ha yanis bakuduang ha ka gospel jangu lindang ive dakot ive wang habas tang ka perte kaketin kaladon badu bele kaketin kalalong ubele kaketin kaladon badu bele kaketin kalalong ubele nangda u yanis bakuduang kumno kaketin kala ay jingim. Nang daw layay benram kaketin kabala ay jingim kalongga jingshay jongga perte. Kumno upinyade yakine baro. Kabamot ko himmen ko para lada mangaban mapi ngim treben pulebat puson ya kaketin utray kadonga jingma yangi. Kay ka jingma ngin im haka jingdum. Ya kekelip mat ngi sange ban puson bat pelut por ban pule ya kektino trai ngi sange ban im. Bat habang ngi sange ban im kai ka bajia ngin du ya ka jingim ka baseizo. Bat pinban kai ka ban sajia ka jingdum kan stang ban bit yangi ka jingshai kan sange ban tingshai halor jongi pinban ka jingdum kan tap yangi kane kalong ka jimma yaki ingasem bam treban puson ya kektino trai bam treban pule kektino trai bam leburom ya ka Bible ha ka ingasem so to niem lese don bon ki babu ya ka Bible sha kendong so to la dab da ka jimbo pumpung sudah bon ki ingasem ki bu ya ka Bible ha ka takador namar pimjura Bible light no kasngi badon jingyaseng ing pinwat Bible tingingim juken kordor hadu kata-kata ya kaktino balay. Ngingyaban pule ya ka Bible. Ngis ngungya ha ka jingim jongi. Habang ngis ngungyaban pule ya ka Bible nginum yo jingim. Ladapi peit ya ka kaktino balay siya pangka jingkordor jong kaktino balay. Ladapi pule na ka kitab Ezekiel nongya tulupa kabalinong lai piyoi ublay ulawan hakama jongo Ezekiel badula terwa hau ya ka kotkli badu ublay ula ang shim kane ka kotkli bad to bam bad hadin
haba ula bataya uban bam ula ong nanda kilay siya kipaid ba bam shua ya ka kotkling ladangi paid biang haka kitab jimpen pau shipong ipule hinriu hinyu terter uyanis bakodo layo iya ki jingya ipau bad wangel ula wansya woda kabara ya ka kotkali bad wangel ula ong ya uyanis bakoid shim bato bam ya kane ka kotkali badu yanis bakoid ula kongu ula shim ya ka kotkali ula bam haka shindur jongu ula snutiang haba poi sya ka nyerba ula snow ka jing ya ka jing ketang bad ka jing jo jong ka tin buna parang jongi habang ipang ngi shitom ngi bam daw ngi di dawai tenem day tentang iyo kuli kamdam nagabinda ki kinna ki doctor ki prescribe ia ka dawai ka bakam tiang kenapa ki kinna ki nioban nguit lem kumta lada de ketang nginum henre ki bakam san habang ipang istom ngiyo dawai kita ki dawai habang ibu hasindur hi ngi sauto ka ketang palat wat katarong nguit na marbale ngitip ladangim pediang kan ka dawai nginum yokoid ngimban seben di dawai ki kelumpat ki ai barobor ki dawai bala sop daka jing tiang henre sisin lakut kata ka jing sop jong ka dawai batiang ngistang ban sngo ketang bale kamut ya ka jing jo bat ka jing tang jong kie ke baro kalong ka dawai bun sin kadawai kabaketang ngibam namar ngisautu kadon ka borban pen koi tiangi denem de wan ladangim sautanat ban bam ya kabaketang ngibam namar ba kayara ya ka jingkoi jingkia minta yanis bakuit haba ulabam ulabu ha ka shindur jongu kataka kot kli kalat tiang palat henre haba unguit pat kalastang ban jo ha ka snir bahajongu kane kadai ka jinglong jong ka ketino belai buona pedang jongi habang ipeit ya ka ketino belangi yo yayu ngiyo iya ka jingktang jong ka ketino belai ngis no ngia ngis samtia ngi jaitus ngau jaitu ban pule ngim jumma dia ka ketino belai henre ka ketino belai kalonga dawai ka ketino belai kalonga dawai kabang ide ban bam ngideban baman kasngi ngideban diman kasngi delem baka jingdi bat ka jimbam ya kane kakatino bale ngin sayo bor ngin sayo jingko jingkia nagatagadaw kakatino bale kalong syapang ujisu kakatino bale kalong ujisu kakatino bale kalong gajingim kaktino bele kalonga bor kaktino bele kalonga dawai kaktino bele kalonga ding bapen kodyangi kaktino bele kalonga white lam kabayadayangi naki nongshon tingi haben stang ban pule ya kaktino bele ngi haben id ya kaktino bele pi ke bas ngap ya nga unius nem jangga jubilee ngi don kam kane ka jingarai ka bas kem ban pule ya ka bible man kasngi kito ki bamdon ki mamnang ban pule kumno panangangan sa ayapi ya ka rotin baroshisnem ban pule bible ban pendep suk ya ka bible haposhisnem papindup la ban pule suk kiba jaitu kam dame wad bu wah ya ka rotin nanda stang ban pule man kasngi pin haka jimbom boy perkat habakut uniusnem pin jindala dep pule lut ya ka bible barokawai but what ladapis no ketang kan sa pindiang but pin khoi pin khia ya pi dakabor chungu namar ka ketinu bale ka pelai lud yangi na ka jinglong koi di ka ketinu bale ka penshai ki kamajongi ka ketinu bale ka pelai lud yangi na ka jingshale bein ka ketinu bale ka yalam yangi shausnem jonga jing sius pa ladangim pule ladangim puson ya ka bible ngiyap kalem das ngawutu ya ka jing tiang bat ka bor pen koi jong ubale nagataga daw
shua banya man pai ve ki bas ngap yanga pide ban pinde pule kumno shisin shi jingim jombi ya ka Bible pimde ban leisha katliu kalam pindap ya ka Bible kito ki bampat nang pule mindang yo audio Bible ki ba ong ngam nang dak kito ki ba ong ngam nang pule minda kalapin mi ya ka audio Bible kemdon kamban nang dak pila ban tem nanda pis ngap pinsanang pule Bible renggat kata ko himmen ko para omdon jimmap shu yangi ki Kristan ban im kalam pule ya ka Bible kive ki jaid ben riu ne jaid niam ki pule ya ka jingto jongki warlada kamde ka jingto ba shisharu ki pule hadin ba ki pule ki stang ban penyap ya ki wei pat ki beriu Henry mangi ki kon ke baldon ka jingi ka ketin bai jingim ngi kendai ka ketin bai jing shai ngi kendai ka ketin ka ba pen koi ngi kendai nang ta ngi leit wad ya ka dawai keleng ka bam don bor satya bon sin ban ya rap yangi hadu katno ba bij mangi ngilong ki beriu bakrong ngilong ki beriu kilong kum ki nongkorong ki basyong halor ka kaspabha ha ka basyong halor ka kaspabha ngi krong ngi beg ngi kener le ka pliang nongkorong jongi pliang nongkorong hakamat ki beriu ngi syong halor ka ye halor ka kaspa ba kane ka deka jingduk jongi ngi snau duk namar ngim sautu bang isyong halor ka kaspa ba jong ka beneng kalong ka Bible man pai ve pidon haying ka sem jombi Bible treshitom piki kinna baro ublay wala pa ya pisha ka school kanamba pindup nang ban pule Bible so to niem bale kimi ki pa kila pa ya pi school bale u jisu lai lad ya pi ban le school kade ba pinnang ban pule ya ka Bible omde ban len ya ka Bible omde ban snongya ya ka Bible omde ban kentai ya ka Bible Henry lada pishim ya ka jingrai ha kane kasngi utrai Bible Sunday ban stang ban pule ka jingim jompi kan kalashibun nagabinta kane kadakashin ngade manga marwe sa dunia habang ayang hakama jompi lada ngalong eye minda kadai na marba ngalastang ban pule Bible lada ka seizo eye haka jingim jonga kadai na marba nga pule Bible om haka por ngala pule ya ki kitab bastat jongane ka perte klam yarap eye yanga Henry tang haba ngastang ban pule Bible ka jingim jonga kala kala ya piru kumju lada pila ban pelut por baroshing shisem shitengkanda ban pule Bible kaing gasem jombi kan seiso shibul ujisun karko yapi hakane kasngi kerpang jongga Bible bangin stang ban pule Bible shim yaka jingarai ban pule Bible bam yaka kotkli im yaka kotkli bakalonga dawai ka bapin khoi yangi namar kaktin ubale kalong ubale bat kalong ujisu ayuna karku kardo yangi jisu bait karku kardo yangi vei pai vei hakane ka sngi Bible Sunday bangin tupshim yaka jingarai ban pli yaka Bible ban pulelut yaka Bible haposhisnem bangin dup lah ban yo mensiam namar ka ketin kalong ka jingim bat umensiam ai umensiam bakuit halo jangi bat pen kalain yaka jingim jangi pen khoi pen kya yaki bapang ki bashitam na padang jangi khatba ki pule bat puson yaka tin jame en ya ro ya utrai Jesus Christ tongin yang tongin pelai ke cingait ke jongi Kanamba lais pa ripuwe. Lais pa ripuwe.
ko para hakan ekas ngi utrai Bible tongin kerpad ya utrai ublay bawin besiap hapo jangi vai pai vai ya ka jingid ya ka tin utrai bangin long shisha ki dekat bajanai jangka balang bakoi bar ngi bu ya ki jing tumu baper ka jangi bangin dup long ki kun ge ba seiso Nakabentau kepa buku jongi, ubishop jongi, kiling do bat kikatikes jongi, makin dubla ban pin kre yalade, ban pin benaya kaktin ublay, da bayai pule minot ya kajing tho bakhuj, bada kajing yai pusan, ngi kerpat yame ko try, Nakabenta kani kerempai kristan jongi, da kabasha skor ya kaktin ublay, da kajing sngorit baro, ngin dubla ban syam yala kajing long nong pop, bat ban kala kabamut naki pop jongi. Ngi kerpat imi kutrai nakabenta iway pa iway nangi bakaktin ublay kandup penek ngi yangi kilok ublay shlinter ngi kerpat imi kutrai nakabenta kijat nyam kristan baper da ka bapule bat pusan ya kajing tho bakhut kandup poy sha kajing along kaway kaying kasem hau kris ngi kerpat imi kutrai Nakabenta kibriu baro bakindup pediang ya ukris kum unonglam kubor jong ublay bat unong penem ubalawan ban pelat yangi naki pop jongki ngi kerpat imi kutrai ablay ko pa bas bun bat bay isune ngi id yame namar mela peni khangi bat pen pau khangi ya kaktin bala long do long snam ukris jisu bay id karku kardo ya ki jingang no jangi bangi ngin karlalong ki kun ba id ya kaktin jame bat giba im ya kaktin jame bat kaktin jame kan ai boringi ai men siem engi ban kin dio burom yame haki inga sem jangi haka jingem shime ngi pan ya kane dau kris utrai jangim Amen. Sebaishong. Ginshim ka ng bajuway, ka ng laispa proposan. Laispa proposan. Terakhir kini kije terwajongi kisobabha jongka jing treshi tom jongi mil blakirku yaga omse bangilate penblekendra kini yang terakhir kini kije terwajongi ki umat siap umat rupa balapeni namar kapang kasang baban haying hasen kabaring stop rinswayangi manlakasni yang terakhir kini kije terwajongi barokat ba idon hamingi ay suba kaspa kapaw kanang katip kabut kabon nakabenta kajing penyar ya kahima yang terakhir kini kije terwajongi barot ikon uhen nhau trem uhen nhau skon ki ay hami yala kangu yala kadem yala kari baiten na
shitam jongi Mim lagerku Yaka se bangila ten Ben bleiken rat Kini hang ningi wan terwa तो या दुआई को हिमें को परा बाके जिंकिनिया जंगा बजम्पी कल्लंग कब अपडियां खोन हा उबले उपा बडन बोर बर्रा Do try bring to kinani ti jompi nagabenta ka jingaro ko buram ka kateng jomu ka jingmentoy ngi madakabalang ko jomu baro ko we तो पडियां खोन को त्राई ये के जिंग तरवा जंगी हा कने कसंगी करपंग जंगक तीन जमे बाइबल संडे पड़ा कब मैं पेन कोई पेन गंदांग या कि तो आएंगे करपार बाकी लोंग के बा पेनी मियांगी दा उकरे सो त्राई जंगीम Amen उतराई उन्दोन रेंखाद बटपीम Rainkat bat piru तो कंटियो याला के दोनों Ikan ki shau try तो गिनाएंगो या उतराई उबले जंगीम ka shong hok bat kadai दाशिशा कलोंग का बशोंग होक बाट का बडे कडेती जंगी बाट का जिम पेनी मियांगी हमल लका पौर बाट का जका बनाएंगो यमे को किनराट को पा बकोइन को ब्ले बडन बोर बड बम जिकत लेम्बा उतराई जंगी उ जीसु क्रिस उबा नमार का जिंगिसने या जिंगलों बा पॉप किब्रियो उला पेंड्रे दियालडे बायन खा ये वो नाका तेजोटी डा का जिंगशा शितोम हाल और का डीम बना उला पलाई दियंगी नाका जिंगी आ बम जिकत pada kaba mipan ne ki baya ulai hangi ya ga jingim bam jikun ba namar kata rengkat bat ki angel bat ki arkengel ki kes em bat ki hima bat baru ki pait berlin bat ki bo jang beneng ngirwai ya ga jingirwai ya ro ya me ban ngi pen bana kalem sangem Ubakut, utrai ublekipan, bring perthes shawa takaburong jongme. Hosanna, Hosanna, turwai ublesha jong. Hosanna, ublejuno. Royu bawang haka keteng utrai Bring pertresawa daka burong jongme Hosanna, Hosanna Turwayu blesha jong Hosanna you blejuno ko himen ko para kat bangi duai na kabinda ke jimben sle jungmen siam bakuit bat ke jingwan khia jungmen siam bakuit halor ke ne ke jing tarwa bakuit jangi duai na do ka donut pi bahro ki bashimen da ha ke ne ka mas bakuit ha ke ne ka bible sunday ban stang ban pule ya ka bible na do min da kasngi karpad yo men siam bakuit ban pen scam kata ka jing kwa jompi bat ka jing rai jompi Shim karjingrai ma pi vei pai ve pi ki kon pi ki samla pi ki longami longapa ba ka jingim jongi kalonga ba seizo da ka dawai ka shin ka barung hapo ka donut ka men siam jongi lempa ka tin bala im ka tin balong bala long do long sna duai na do ka donut karpadi au jisu pen pensle ya ka ne ka jingrai jompi pa pinnang ken ran din shu Papinam pentalachu haka jingim krastan kalam kakatin ngin yai ngin poi shaka nem suniu kalam kakatin ubale ngin niya kalam kabani ayu jisu na penslay yangi daw men siyam bakoy dashisha melong bakoy kotray katamay jong ka jingkoy barom Namar katang ikar padya me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi
Da ka bapa ya umen siem jame kum ka umjer halo jangki bakin kalalong yangi kamet bakas nam jango trai jangi o Jesus Christ. Haka por bala dino yavu padala ka mons ngabha wala pediang ya ka jing shashitam wala shim ya upu bada ka bai nguyame wala kedia yavu badula ai halake senran u ong. Tushim batobam na kanepi barro na markane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti na ka benta jumpi. Haka ju kuru kamendal alaya bam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ula ayaka halage senran u ong. Toshim batodi na kanepi baro na mahar kane kalong ka kuri janga snam janga jong ka jutam batte mai bad bam chikut ya ka bayan penmi naga benda jambi bad naga benda ki babun naga benda ka jimab yaki pop tole ya kane ban kan mau yangam. Kos nam bakardor jango Chris to pen kuid yangi pen kuid ikemen siam hadim pen kuid pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam ya da yangi nau bamen naki kalam. Kajimaya jongka jinget ya jing ya trong bi cô trai ba mi pla ya ka jing bi pa trong mi hadu amen lawa hadu amen lawa. Namar kata ngi ke bapen mendaya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra yau pu janga jingim bad ya ka kuri janga jimpenim ngi da aing waidem namar mela nyu yangi ki babit ban yang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas ngevered ngi karpadia me bangi ki bayo binda hakamet bad ka snamu Chris ngilong ki bala penyat le ka we da omen siyam bakoi. Takan mau ko traya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka partay pata penjanaya ka haka jingid rengat badu Francis upa bako jangi u wilbad marvenu bishop jangi pat baru ki lingdo bat ki riniam takan mau lemroy ki himmen ke para shinrang bat kinde ki bala yutia da ka bakermen ya ka jimmi pad badia baru ki bala klat no haka jingi sne jamme topdiang ye ki shaka jingshay ka kama jamme to isne yangi baro yakini ki kon baro ki bayalum lang mendakas ngi hakane kas ngi utrai Bible karko kardo yaki daka jingid kabashirhem naga benda ka tin jame karko kardo yaki bapangi bashitam karko kardo yaki berake kas ngi ka karko kardo yaki bayam sonsi hal ki jingklan jangi bayid batoin karko kardo yaki ramba janga daisis karko kardo yaka rijangi kad bakarake yaka sngi republic de ngi karpa diame barangkat bat kamari ate so di bakuid ka kami jango bale o jaso bakudo kurim janga ki apostol bakuid o Francis disease bakuid pat baru kiri koid ki bela pen sabaya me pateng la pateng ngilong ki babit benyo bin dalem haga jingim bam jekut pat bangin ro pat pendon borom ya me da o kon jamme o Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu kanlong hame uble upa badon bor hake jingalang kave jungumen sem bakut baro kaburam bad ka jingyaro junom la junom. Ko himmen ko para tangin tuwai
naga binta ka jinga kapakam kerbang bangin stang ban id ya katino try bangin stang ban pule ya katino try man gasngi haki inga sem jongi bangin dup long kikun ki baroi haka jinga bat ka jinggar ko bangin yo jingim bangin yo men sim bakuit hapo jongi kopa jongim ba ha bening kalong ka bakuit ka teng jongi kan wan ka hima jome kalong ka mon jome tuai ini minta ka jingham jongi ka balakasmi badama ni rengkan jongi kumbani rungi ma pa ke belis niu yangi padwa deram ni isha ka jimpan shoy henrei taplai ingi na ka pasiniu top light yangi karpat ko trai na ki jing siniu barro ha ka jing spoon jamme toy jing suk jing sign ha ki sngi jongi kramba da ka jing arab ka jing sne jamme ngin light bara bona ka pop ban ngin yo jing da na ki jing jin jar barro kat bangi dang ap keme lendi ya ka jinggar men bakoi bat ka jingwan pa jongunong penim jongi u Jesu Christ Namar ka jongme ka long kilima, ka jongme ka bor ka buram, jinom la jinom. Kotrai Jesu Christ mayo bala ong ha ki apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi henrya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme tai hakaya ka jingsuk bad ka jinget le kawe kat kum ka mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jingsuk kotrai kandon barabor renka bat pim Ringkat bapir. dab da ka jingi do Christ tangin yai markelians Ku kun lang bro trong uble mi bagin no ki po ka perte tos no sen ayagi Ku kun lang bro trong uble mi bagin no ki po ai jing suk yangi Hakumi ukun lambro jongo bale kakatin kabala longdo longsnam bala shongsa badngi Hakumi ubakitno yaka pop kasang jonga parte badki jimpang jing shitam jongi So kito kibala korsha ka jing kawai jongo kun lambrot Ko kun rat nam long ka basyong hop ngun rung po ka yin jonga Rei shong ka tiam ka mesiem jonga ka sakya Kamet berkesnam jongo Kris kandri yang asya ka jing impam chukut amin Ginshim kanamba jingwai kanambar arspa. Kanamba arspa. Ladangi bang yutrai bagi dia utrai utrai baro ngilo bagin kung mau bagin kung mau ching shisha kabamaya utrai ong yangi Ngapkani kahukum siya upa lemba
gerbangnya hingaan dia kumbangai yapi dakani kenkada kinsatip bapilong kinang buat bait jongan jing kawai ka jing in rasha saklak perthai long kada kaba shai kda ka jing suk ka jonga ya phi ka pen lạt luôn lính ba u pu ba kawan trai ngâm long u ba bên ba men wang rong shanga Ya utrai ngalet pediang da jing men ba jing in unwan sahayin jonga da jing im ba thamai ngan sa im man kapon hadu ngamani yami bad ngait yami Jisu ko blei jonga Jisu ko lok jonga Lewan banjo yanga Namarni Shisha ablay usim jonga batu kendra jonga namani yami bana yami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga hadur pumedo Otrai Jisu hadur kawan medo Mamelang ayupu na uplay ubri Malang upu na pura bani Malawan hiya na bani Walog gajing siyay jang gajingin Banay jingim yangin Banay umensi ang bakoy yangin Malong kaktin, balalong dolong snam, basyang sabat, Yesu,
ni ai ti hame ka ing ka sem jangi ka jingim jangi shime kamdang me hagene ka sni utrai bible ni kar paadya me ko jisu bamen nam siap hapo ka donur ka men siam jangi naga ta ka jingi ya ka tin jame bangin duk nge bar ka tin kalom mame ko trai namar meladon badu trai meladon na du basta pad meladon ko bule ko jisu pensle ya baro ki ni ki kon ki bashim menda hagene ki yukeris bakui baro ki badon hanni bad ki bashim menda online kar ko yake jingdamo jangi kener lakat teja me halor ke bapang ke bashita kedop yake bryo bala sakama kamdame yake nompo bam kein kordor yeme bakat teja me bakat ba mera ai hangi ka kubar baba im je pediang ya ka kubar baba kan rangi lain wa yake kubar basini jisu baye pen gantang yang ye baye pai baye pen gantang ya ka met ka pa jangi pen gantang ya kor jangi pen gantang ya ka doin wo jangi pen gantang ya ka men siam jangi pen gantang ya ka lawai jangi bangin dup lang ikon ke baye shir ham ya ka tin jame namba indup la ban pen sei so ko trai hallelujah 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 Jesus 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 ai boring iko Jesus ai boring iko Jesus ai bor ya barro kini bas ngab ya ka tin jame ai bor bar kar ko ya ke bapule ya ka tin utrai men da usne ai boring iko Jesus hallelujah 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 Jesus ben goi ben dia ya ke bapan baro ke bapu son ya ka tin jame ke bapule ya ka tin jame ko Jesus bai kar ko kar do ya ke kon baro ke bapen bha ya ka jinem jangi ya ka bakano ya ka so jame sor janga bane melonga sor janga bane melonga ko bar baba bai jingim yagi kar ko katrai ben slai katrai ben goi ben dia ke bapam baro ke bashima ta ha ke yu keris bakoi lai lord ye ke nom bop to jisuna ka jing kai jing kom baro bagen logi ko janga jing shine hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 ko himmen ko para how news nem jubilee tong du wai sherhem da ka bakla ka bamut na ki pop chungi ha ka batrai shitam ben im ha ga jinga e bau jisu ben penyo hangi ya ka jim pen champura na ka jim pen shitam shipor ni duai lemba ka ho ka sot changa na ki ukrish bakui ni barang ni yo ka jim pen champura na ka jim pen shitam shipor bangin dup long ki kun balai luit na ka jim pen shitam ha ka dim pen koi iduai kopa ubaha bening ai ba ka jinge ka ba mela ai yangi au kun jame u Jesus Christ u himmen jangi ba ka telit ding janga jingi ya ka balak lang hakidonu jangi da umen siam bakoi kan kersiu biang hapo jangi ya ka jing kermen balakarku naga binda ka jingwan janga hima jame pa ai ba ka jinga e jame kan pen kala dur yangi Shaki nombet bam jutai jonga simbai jonga gospel pai baki tu ki simbai kin pen kala dur na shapo kalom bruyu kamen bruyu pat ka perte kamariang baroka way ka jing kumilin di batikana jonga beneng batimai ka perte batimai abayan dala job tiao iki bo jonga jing sniu ka burom jame kan ting shine junom pai baka jinga e jonga jing lay kamen kan kersiu biang hapo jangi ke pilgrim janga jing karmen ya ka jingang nut naga binta ke spa ka beneng to ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pen priang ya ka jing kamen pat ka jing su jong nong si spa jangi ha satana ka parte hame uble jangi ya ubala karku junom kan long ka buram pat ka jinga ro junom ta junom amen kopa jangim ba beneng long ka koi ka teng jame kan wan ka hima jome kan long ka mon jome ha kan daw kumba habening to ai ni mitang jimbam jogi hala kasni badamap ni kring kan jogi kumba ni ro ni ma bi place ni yangi badwa delang ni shaga jimban shoy rai taplai ni na ka basmi ko blai ko maria ka badap daga jinga e utrai dan batha kar ko ye pan apne kinte pala kar ko ye usopo jom pau jisu ko maria bakoi ko mi jong oblai wai na ka bindan jongi ki nam pop
minda bla kapor ka jinyam jungi amen ka buram hau pa hau ku hau bensiem bakui kumbang kalong kabangin kong kumjumenta berapor junam amen tong in ya tuai to ai ngi karpat ko blei badon bor barro bakat ba ngi pidyang ya ka jinga da ka ba me ai khangi ya ka jingim batimai ngin snow kraw barabor ha ka jingais bon jame da ukris utrai jangim amen utrai undon reng ka batpim ringkat bat piru ngu ya ka kli jampi karpari ka jingkar ko na utrai to utrai un karku kardo ya pi badun suma sukher ya pi amen to ka kamat jongu kan ting shine happy bad un peni happy ya ka jingis ne jongu amen to un pei di dia pi badunai happy ya ka jing suk jongu amen bad ka jingkar ko jongu blai badon bor baro uppa baru kun baru men suyam bakuit kan hiar happy pat kan sa bad pi junom amen ya leisuk ban pen bana ya ka kubar babha jongu trai da ka jingim ka jompim yisngomu ya ublay ko himmen ko para ha ka ne ka tayo lai po we si tarik ar tarik ngi ha ka retreat center ngi pelong ya ka inner healing retreat balais ngi kito ki bakwa ban shimenda pila banai kerteng bada khar ka ne ka por shuti la da don ki kinna pila ban perkat kumno ban pin bhaya kamin siam uni usnem jubilee namar uni usnem jubilee ulong usnem bakot werengi ban pen krai alade ban yopidiang ya ka jimpen jem pura man ki retreat ka bangi shimenda kanang yarap yangi ban pen krai alade ban pidiang ya ka jimpen jem pura pat kum juru ngi mut ban sna ya ka divine mercy chapel la da don na peden jumpi piken mau ban donate ne yarap kaneka jim te ya ka imane divine mercy chapel pela ban yarap kloi kloi namar ngila stang ban te ekataka imane barit na benda baro ke jimman doi changi brio changi nong stoin diocese ke bawan retreat ke bawan duai hangne Yin shim ka namba jingwai ka namba South Spa Katsan. South Spa Katsan. Ya kak tien u blengen Roi bangin ken on Ya kak tien u blengen Sahaki donu Tien u blen bakren le Bajong ka gospel Kaku por babhava Yang haki saule Om tanga ubriu ure Om tanga jingtre Jongka ninga pethen Henre da kaktir Kajingim kabawan na ublay Ya kaktir ublayin Why bangin ken on Ya kak tien utlegin Sahaki dono Tien uplay bakrenle Bajong ka gospel Kaku borbab haba Yang haki sawen Kabrom hokpa bro kun ma musim bakut. Kedanup kutam Jisu. Kangal bat kiri kuat baro. Kemarin aku kami jangan jing sengolem. Hau teng pa bro kun ma musim bakut. Ini roh ya Yesus Kristus. Junam la junam amen